Kublai ya phi barok Kapang kaban a jingkren ha phi menta kalong Kumno ban job ya ka jingklim Phi kwa ne em ban job ya ka jingkwa klim Lada phi kwa shisha ban job Kini harum ki jing a jingmut balangkon ban rak deng khong ya ka bi bashir khay ka ba penyam ya ka jing sug jing kemen ya lade bar ka yeng ka sem barok ka way Berengkong sedang no menta ban im ke jing im ka bahok haba phidon marway ni bar ki way kani kadai kadak bapau sia kalanti jing kala babut ban ban yo jing suk min sim ka baar leiban pla sia ka senduk jing plapom pla ya barok ke jing klem namar dakani phin yo jing map na ublei bat pan mam na naka ne ukurim jong phi lada phile kum ne phin sayo sashi sen ya ka jing suk jing kemen balado no la ring do dia kene naka sithi jong jakom kala nong ka basan kan khot ka bakhan reu kabalai dadu menta pen bhano ya ka jing ya dai sikurim ba phila klei hakmat ublei bar kabalang langba ka sakramen jingken tiu kurim Prophet Malaki ukun tujur bangim dei ban phet nakalok bangilaya syong ban ublei umaham bangim dei dalelei bania pelangai tengah Henry bania syong ne syirta lareng dure kene naka kitab jong Prophet Malaki kalenong ka baar kat khot ka bakat saw hadu kat san Genesis R dekhot arbusau bat na gospel jong Markus siphau dekhot bakhandai kabasau bathanno ya ka jingya dei bat u ne ka breu bapilaya klim namar ban im ha ka jing klim kalong ka pop bakrau pidei ban kan mau ya kane baya ka jing klim pin omla dalelei ban bore namar ublei uyoi utip ya ka do nuhud bare badio sngau ya ka jingkran jong phi om tangkata ulok ne ka lok bom dei hok jong phi ru kitim bat kat banang ya kipor kiwei kibreru kin satem bat ha ka bakun ka jingklem kan thang ya ka do no jong ki da ka jing babe bat ka jing thang men sem kabasan para bangen bat paralog baro perkhat lepa kumno banle habawan kajing penshoy jong kajing brai kado Paulus apostol ong kumne habawan kajing penshoy ku para bangen kijing mot jong phi kide ban theu na dong shadong sya ki ei baro ki basisha sya ki ei baro ki badon burom Syaki ki baro kiba hok kiba khod kiba tenan kiba don akor kiba bha ne kiba dawa jingero naksiti jong Paulus apostol syaki Kristen ha Filipi kalenong ka basaw kat khot ka bapra kaban rew perkhat bha shua ban rai bat le namar kadon kajing pher hapdeng kajing basisha bat kajing jong kajing kwa brai kado pun sen gi perkhan ban gi ong kumno kana aban bakla habang yis ngau baka badai kupi baro lada pitem ya ka bi jong kajing klim phin omle ya ka bat lada kajing ka sensyar ya kajing jong pi phin sa perkhan tang ban pen baha ya kiwai Paulus apostol bakhoy uong kurang ba tu ya lagi tengah kumba ukris ya kabalang baru IT ya lade na kabanta jongka Ephesus kalnong kabasan karkhot kaba apusan kabanyo sange no ya kajing ong
kat ba ki wei kim patim en don jing sne ai kane kadai ka bom sisya ka jing klim ka penmong ya baro ki badan ketilang kierno na ka jing klim namar ka jing klim ka pendu ya baro ki jing bha jongi baro ka ketin ublairu ka keren syai ya kane ka ong ukenja baklim ulong ubaklem jabing ubale kumta upenjot yaladehi ngin syam ya kane naka kitab jing pawar kalenong kabandriu karkot kabalai puar kabapra penpau ke jing sosi bawanna ublai namar kalong kabasisya omdai ke jing sosi jong kaperthai ka bible ka ong ba kadon ke jing yap her hapdeng ke jing sosi perthai bar ke jing sosi bawanna ublai ke jing sosi perthai kapan ma namar balalam bat lapau perthai henry ke jing sosi bawanna ublai kapan kela sya ke jing perkhan bar kapau ha ke jing ke jing sosi bawanna ublai kapan long ya ubriu ni ka briu bat isi yam ya kapom ba kilale bat ban pen kran naka klem kertiang dinchu upalus upen syai baha sephang kane haka chithi ba ajung u syaki kristan hakoren kalenong kebat nyau kat khot kebasipau uong da shisha kajing sosi na kabanta ublai kapenmi kajing kela kabamun klem jing babe bat kayalam sya kajing penim henry kajing sosi bakerja perthai kawalam ya kajing yang bat kabakhandai pidai ban syanya ha kajing klan jong kabor ublai ban yarap yepi ban phaidin na kapom jong kajing klem hadin bangila imhok ngidai borobor ban syarai bahaya lade barban borobor ha kajing duai kenang bagin lain na kane kajing rem uksun laring dore kane na ka gospel jong Matthews kalnong ka ba apun reu kat khot ka basa huai na kisti jong upolus apostol seki kristan hakolose kalnong ka basaw kat khot ka ba ar namar unong syun jong pi usuitan usyan kaleng kum using bakarhu uwat banyo ngun ya uno insyam ya kade nak sti benungkong jong Petrus kalenong kabasan kadkhon kabapra kublai sibun bad ublain ukurku yapi bad ya kayi ngasam jong pi baro